yang supaya pibaro iway siya kaneka channel kisah ayam te paralo kaneka video ngaku apan keren siapi ya ka badona ka man sim ka jonga ka ba ngala trang ban snack ban kum ya kita video nado kipor ki ba man suwa rei ka jaga jing sngew ba yala dengam pat dai ubre ubabiang adon sibun ki jing duna ban adai ubre ubom pat job tang hakawai ka kamru ka bangala persiang hakajing im ka jonga ban hajo ka por adai utau breu uta usamla uba pep skurno siteng por baklan pendep ya kajing pulai na kata kadau kita kajing sngew breu ki jonga jing sngew jonga ba kumno kan long ta ubreu bala ban ai men sema ki wei ubala ban ya tailem bat ki wei ubala ban don kata kajing hikaya ki wei lada yala de ngadang dai ubreu baduna yala dai ubreu po yala dai ngadai ubreu ta uba lah sangai no siteng por na kajing leiskur kata kajing sngew jonga kala pelong yang abangan omsna ya kan ke video nga ongan ab ya kapor ba season gasni anda ngalalong ta ubreu unong job anda ngalalong ta ubreu ba job ka jing im an sasna kan ya kum kiniki jad video nrei wala kataru nga kana ka jing perkhat ka mesim ka jonga kam ailat kal rang hibangan yo ban ya flu jingmut bat piki parlo ki para jor ki ba mat ya ki ba bondeli ki jing ki ba lasak pepo ha ka imlang kasalang ki ba lasak nyobeng ki balasa keren ben ki balasa pekpo ki bala mat sibun kijing nakadaw ka jing pang ka jistom ki bala mat sibun kijing nakadaw ka jing duk kijing kerdu bat sibun kijing kijing tenjok ba filaman nakadaw ka jing bakalaya de let's say filangop ha udrok let's say filangop ha kakian let's say filang don ha pedeng kijing bakala ka jing im ha jing impu ko bompiang pidon sibun kita kijing sia pej kita kijing sia nyoben ha ka imlang kasalang bat ka imlang salang ka ong yapiba pin omlong ai na marba pidai ubru balong kumta pidai ka brew ko balong kumta pin omlong ai ha ka im pin om poi sano na kata kata para lo ha ka video ini apa ya sangut kreu kraw kiba long kita kinong job ha ka im ka jungki wala kim don kata kajing nang jing sat ka babiang wala kim don kata kajing pulai ka babiang kila haban sangai no ya kajing le school ka jung kita hiteng por rei kilong pat ki bereu ki bakrau ha kajing im duki ha ka ne ka perthai te paralok suwa ngin ya poi kata ka bentang asukwa ban bu kajing kerpan lada don na pedeng jong pi ki bapai jangan ka video ki badang don na pedeng kajing pulai ki badang le school ki badang don na pedeng kajing pulai matrai kane kam dai ka benta ka jong pi bapin pa ya do ka bakut namario kalong man kajing penseluruh dia pi bapin pep no sistem por yo pi ong ba oh ta nama pa upap school sistem por ulong uru kraw ngarungan pep no kata kam dai ka benta namar ba sibon pat ki bereu kraw kan ka persai ki dai ki bala nang lastat ki ba pendap ya kajing pulai kajing ki bat kajing nang jing start kata kadai ka ba kong sentam kajing im kajongi kadai ka ba kordor tam kajing im kajungi ka ba mano onum don siu bala ban sim anda filayo ya kan kata kata paralok kan ka video kam dai na kam ta kajong pi gitu ki badang don apa kajing pulai lada pidai kum kibadang don kajing pulai lada pidai kita bidang school so ba kre bah ki ko kajing pi le pulai bah kajing pulai kajing pi mino dak kam kajing pi ba pidon kajing temu bat pe shu ke video ya kan ka video hado ka bakut nrei kita bat ki bapak ya kan ka video ki basu thu ba ki don apa kajing kajing tenju kila haban sangai no sisteng pol na kajing le school na ka di babun teli ki daw don ka daw kajing duk kajing kerdu don ka daw kajing pang kajing sistem don ka daw kajing la lade pila baklah kajing im pila ngob ha kita ki jing di bu an pila ngob ha udrok pila ngob ha ki babon tuli ki kam ki ba phim dai ban la kajing im kajing pi bat phi su thu ba phim ta phi don ha padang ki jing sia pej po ha ka im lang kasalang phi don ha padang kata kajing sia nyau ben ha ka im lang kasalang kana im lang salang ka ong ya phi lom poi su sano unete na kata kata kana ka klimat ka ba phin yang joj pendon kam hok ya kasap ka jong pi puson yala de simet perkhat jeleu pidon hakano kumenta pidon poison kumenta perkhat jeleu yala de but what kata kasap ka ba ublay wala aya pi namar ba ublay haba upayo baru kan ka persai wala aya la ka jong kasam yala ka jong katalan but pendon kam hok kan kata kasap ka ba pidon but leba kata kasap ka ba pidon wala pim don kata ka jing nang jing sar ka ba biang wala ka don wala pila yat baklah ka jing im ka jong pi pila nga ba ki ba bon tli ki kam ki ba baklah ki ba phim dai ban no ba ka jing im ka jong pi nrei ada phit pen don kam ya ta hok ka jong pi ada phit pen ban no ka ta ka jing im ka jong pi ada phi yat no ka ta ka lanti ka ba thamai
Pido na kalanti ban poi sa kajing job season kasngi pin siya kita kiba keren banyak pi pin siya kita kiba pet po ya pi bat pin siya kita kiba nyau banyak pi ba phimlong kumba kita ki perkhat ya pi te paralog hakan ka video kita ibadah nak pering kata ki jing ya gitu tunjuk ibadah kum kita jing sengau sumpah pa kan ka video ada ka bakut anrai coba punya poi pat sa kata ka menta ngabu ka jing kerpat ya pi sengau pa share ya kan ka video sa ki paralog ki jung pi ki ba facebook thu ba ki don kamban pe ya kan ka video bal ada pisngau dei kata ka jing keren ada pisngau yo men sem lang ba kan ka video ba pin sa long ki nong job hadin sistem arsnem la sistem san sistem hadin hawa hadin post nem ru pisalong ki nong job lang ba kan ka video ada sengau komen ban ada pisngau thu ya kata ki ai ada pisngau thu ba pidon kata kalanti ba filaban long kita kinong job hadin ba filap ya kan ka video sengau pa like ya kan ka video pada ka juga por kum ka jing ai jing Christian janga ya kan ka channel ka jonga hakaba nakaliang ka jonga kum bangala ong menne banga lahab ban sang eno siteng por pada ki daungan empat ya thu kan ka video nah kaba baleng hab sang eno ban list na ka jing list school siteng por filaban subscribe pat ya kaneka channel haka bangila pat ban yatai mar kaliang ya ban ya Christian mar kaliang ya ban yatai ya kamar kaliang bang la ban rai kata kalawe ka jumi saka bakham parnai kumbang nilong hakane kapor ka bamenta te paralo hakane ka video nya pa kita kisan ngut kriu krau jong kane ka pertai kiba along kita kriu krau ada pedeng kiba mat kisibun kijing bat kila do kalat ba kin pendep ya ka jing pule ka jongki kumbang ala ya thu ya phi men sa khamat ba nakaliang jongaro ngadai utau samla ubalasa ngeno ya laka jing puli tangsi tengpor klam da pendep ya jing puli na kata-kata ngalasung thu ba kumno ngasngeu ngalamat ya kata jing im kajunga hadin bangalasa ngeno ya ka jing puli si tengpor ngalamat ya kata jing im ka jing sya pepo haka im lang kasalang ka jing sya nyeu banyak ka im lang salang ka jing sya keren bat kipabon kipa janga bangan ompoi sano bat kata ka jing keren ka jongki kata ka jing pai ka jongki bat kata ka jing keren ban ka jongki hado menta kadang sisya bat hado bentang kadang don hapadang kata kajing yala hapadang kata kajing yakun ban pen sisya ya gitu kiba keren banyanga kiba nyau banyanga kiba pajpo yanga kiba ong bangan ompoi sono hado bentang kadang don kata kalanti bangan yakun bangan lapat ba ngan long unong job season kasngi bat la hado benta ala persiang sibun kikam kadang rem rei ngam ngan om sange no tang siteng por rei ngan ya yakun ngan ya yala pan ya sakamada kajing im kajonga ta para kana ka por ya pa obreu uba nongkong ubang nya pa ya kana ka video uba la ban long uta unuk sa uba pha uba la ban long kata kajing ai men sem yangi hakane ka jing hakane ya kata jing im kajongi hakane ka por udai Thomas Edison Thomas Edison ruba pi boki babona pi pila ya tip pajba hakaba ngiyo ya kana ka jing syai na ni light bulb ru dai lang ba kata kajing siam jong ne Thomas Edison ta ne Thomas Edison dai ta breu uba start wala haban lay school onda ula khamhe namar ba udon hapadang kajing pang kajing sistem re undan wala lay school ru ula sak keren ben halaki jong kiru hikai namar ba udai breu ubam da start ubam snow tho ubam suki ban snow tho aka ban don sa napadang kinong hikai ke bala khod ya uda utau adalah lana uta ubreu ubam snow tho onda batai ro nata uba ngilaban ong suang no kono uba ana ha kajing mukiding perkhan ula sak kena ong uta ubreu bat ula lai kata kajing lai school tang lai benai bat hading kata ula sange no na kata ka jing puli rei uba habok pan namar ba udon ya la kajong ka kemi ka balong kono hikai kala hikaya uhayeng hakal ba ula long uta ukna uta ubreu pan uba paunam haka ba ula syam sibon ki ai ki ba jing mentoi ya ki paj ba jong satlak ka perthai bat kawai na kajing siam kajong kamut ya uneu kadai ka jing siam jong uneu light ball uba ai pada kajing siai yang ngarok mentabangan keren sapia ka ba pila banyo iya ka bang latang ka light ka ba une leng ba uteu ball uba Thomas Edison ula siam bat kan mau paralog ba uneu Edison Thomas Edison dai ubreu bastan ubdai ubreu bawan banengkong ubdai ubreu bayo sispa anak sispa jeng pulih jeng ndai udai ubreu ubala sakhot kum uta uba anah kajing mujeng perkat hapol undang high school ndai wada padang kita gi jing jing sa pej ben jing sa keren ben jing sa nyau ben ka ilmu salang halaki jong kinong hikai klem ken randen ndai upondon kam hok ya kata kasap ka ba ublai ula ayau bat usalong uta ubreu uba paunam haka perthai kabreu ka baar ka bangin ya pej pada hakane ka video ka panlongkum kata ka jing ai men sem yangi bangin laban kejot na kata ka jing
Sngau do mensim ka jongi nak jing sngau du kha mensim ka jongi nak jing sngau po ka jongi bangin ban khejot ban pendon kap doi al ka jong kasap ka jongi ka bangidon ka jing im ka jongi bangin ban keu chaprang ka jing im ka jongi sngau ba ka breu ka ba ar ka bang yape ka ka porpat ka ba bona phi phila juti ba phi sngau pro ka jing roi ka jong ka kata ka dei ka rihana kanairu ka dei ka ta ka breu ka bombiang ka jing nang jing stan kalau pep no enak kata ka jing lej school ka jong ka tang ha kerta ka bakar san snem kalau pep no yang school ka na se ka por ba ka pep no yang school ki ba bon ki la pe ya ka ba kan eta kan nompo chano chano balai tang khasan snem ka pep so ka pep school kim poi perkhat ba kan pa unam ko balong mentah rei kata ka jing ko jing mut pet jong ka rehana wala kam don padang ke kam la ka pep no steng por na ka jing lej school ka jong ka rei kamailat pada kata kajing keren bang ke jong ki breu bakin kata kajing nyau bang ke jong ki breu kata kajing pej pa ke jong ki breu bakin kan syong ha ka jeng jing perkat jong ka bahkan sangai na kata ka jing temu ka ba krau ka jong ka rei kala yai minut kala ya tristem hadu bahkan dalong kata ka nong ruai ka ba pau nam ka ba kibreu satla ka perthai kitiblu jaka mentah te paralo ka ne ka por pan inya poi sa kabenta ka balai bat sa kabenta utau breu balai uban long pat utau nong ai man sem yang i ha ka jing im ka jongi walai ngi don ha padang sibon ki jing ora padang ki jing duna ha ka jing pule ka jongi utau breu balai wala haban sange no na ka jing le school ka jong utang haba udang pule tang ha ka kelas ka bahan nyeu ka kelas 7 bat utau dei u Colonel Sanders uneu Colonel Sanders ulah haban sange no ya ka jing pule ka jung utang ha kerta ka bahan tang ha ka kerdan ka bahan nyeu na marba uk pa jung ulah klan no haba udang don rusnem bar ulah haban sang eno ka jing pule ka jung na marba haban yarab ya la ka keme ban tre ban keta ban pendap ya ka yang kasem ban tre ban keta na kata ka dau sang eno ka jing pule jung nrei ulah tre sitom bat uneu Colonel Sanders ulah ya tre sitom ban haden ba ulah yo kalat ban dek pule lang ba kaneka correspondence school ka ba hakane ka rindia ka jung hakane ka jela ka jung ngi set khot kata ka iknu ka bang ila ban syong hayeng ila ban tre artat ban ila ban puli artat par une ru ulek lang ba kata ka correspondence school ba pendapat ya ka lo la pendapat dikri ha ka lo bat hadin kata lang ba ka jing tre sistem ka jong lang ba ka jing yai persyang ka jong ka jing im ka jong ngau po wala da ki breu ki la pet po ya una mar ba udai breu bomnang bom stan kila ban bomnang bom stan uba ubaduk uba haban yarap ka mahing uba haban belaman la kasni uba haban yarap ya la ka jong ka kemi ki beru ki la pej po yo kim poi perkhat ba ulong ta ubrew pa pa nam rei kata ka jing tristem ka jong ka jing kuding mur ka jong bar ka jing yai minor ka jong ka jing yai ya jong usap perang wada padang sibun gele jing ulalong pat ubrew pa pa nam na marba une Colonel Sanders ula dai unong shem ya kana ka Kentucky Fried Chicken ka bangila khot kata ka KFC ka ba kaneka KFC ka ba adon ha kaneka nong ba asalong ka jongi ba ka la priang i habra ko ka perthai uno syam jong kaneka KFC udai Colonel Sanders uba filai asngeu ba menta dai setia ubreu ubah ya leng ba da kalanti ka pastu kan bala mat sibon kijing kijing tenju ubah aban sange na siteng por na kijing pule tang haba udang pule tang haga jing school ka jung tang ha ka kelas ka ba henyo te pra lo kan ka por la dap na pra nyong phi kita ki bas ngau thoba ngan om long ai na mar bang aduna ki jing pule ngan om long ai na mar bang ngam yo lat ban school ngan om long ai na mar ba ngam pendep ya ka jing pule ngam long ai na mar bang ala baklah ka jing im ka jung ngam long ai na mar ba ka simlang salang ka po yang ala dan na pra nyong phi ki bas ngau badan kum kata ka jing ngau para lo yang joj mentah wat don sa kum kita ka jing perkhat yang joj mentah wat puson ya la dei wat kita kilat kelenti kai gin gasap ka bangadon tada hidon gasap ka kerpang balong misteri balong snajing sna kano kajing sna balong no breu badon ya kasap kan namar ba ublei ulah payu breu rengkat ba kasap sekane ka percai bala da fisngau ba hidon kata kajing ngau warsa aku tang kata kajing perkai jong pi hendrei long uta breu uban don perkata gajing perkat ubadon perkata gajing terang ngadu ke mesim kuding mun adu ke mesim ba pin pendon kam hokno ya kata kasap ka jong pi nang ne syakman bat klempep agis dam jibaman pin salong ginong jom te paralog hakane ka por pat ya pe ya ubreu ubasau hakane ka video ubala ban long utau nuksau ba bhau bala ban ai mesim pat yangi hakajing im ka jongi bangin la ban keno mentas bangin yeng na kata ka jing perkat po jongi bangin yang nakata kajing perkhat sneu ka jongi yala de bangin yang bangin nakata kajing perkhat jongi bangin nom la ban poi chano bangin yang nakata kajing sya pet po ka imlang salang bangin yang nakata kajing sya nyau ban ka imlang salang bangin yang nakata kajing sya ong ha ke berubah une tu unum poi chano uta ubreu uba
Ubom don gajing nang jing start ubom laban pandap gajing pulih hakarukom kepadai uta udai u pre ubasa win ya pej hane kapor udai u syas diken udah syas diken ubadai unong tho ubakrau ubala tho e kakot kum kanaka Oliver Twist A Tales of Two Cities wasibon kiwai kijing kikot kibau mau ulat tho bat kadong kita kikot kiba pau nama nu kata-kata kapertai bat uneu breu syas diken pat u hakata ka jing im ka jong u ulah haban pep school no haba udang don kat ars nem karta nakadau ba nakadau ba ukpa jong u ulah sya set patok hakapor ba uneu syas diken don kat ars nem ukpa jong ulah sya set patok nakadau ulah haban pem no nakajing le school ka jong u bat u haban tray ban kata banyarap ka jing kasem ulah ban penim ya dalade ya lade ulah ban yarab ya la ka jong kakmi kumta tanga kerta ka aru la pep no na kata ka jing le school ka jong u bad ulah tray ki babon tel ki kam kumha kata ban snabut akan ka black factory bad ulah long bad ulah wat sebut kan kam ki bayo kum u ta u lok bad ka je kapor ulah tray ulah na ka kam ka kam kum u ta u stenographer bad akarta ka ba arfu ar ulalong utau jurnalis ubah nong akubor bat sibon ki kam ki bawla trekat ka bayo na marba habo bumbiang ka jing puli ban yo ka kam ka ba biang ka ba tang ka wai gelas ka na kata kata ulah trai sibon ki leki kam rei wara pareng kata ka jing bumbiang jung ka jing na jing sar ka jing yo bom yo puli tikena jung ya ka ban lai school tikena jung balai puli tikena jung rei ulalong pat ubre ubah krau ubala tho sibun teliki kot ba krau ki ba paunam akan ka pertai te paralong akan ka por in ya pej pat ya ubreu ubasan ubadai hina po kari India bat uba une pat udai wana kalong yeng kalong sem ka ba bit ka ba biang ka ba nang ka ba stat kikime ka jung gidai ka ba nang ka ba stat hendrai udai pat ubreu ubaduna ha ka jing pulih ka jung ubaduna bat ula fail ha ka jing yakun jung ya kan ka higher secondary school certificate kada ka la fail ka jing yakun ya ka exam kelas 12 but udah tahu Sachin Tendulkar uba dai uba pau nama do mentau ba kepercaya bara ko kala tib ya namar ba udah tahu nong ya la kai cricket uba pau nam tam adu ka jinglong ka nyu ka jing snguri ka jung but uba kibabon kinong India kitkar kisim ya uba dai ublay namar ba kajing paunam kajing ha kajing yala kai kriken une paru Sachin Tendulkar wal au lawan pendep kata kajing pulih kajing kajing lay school kajing ulong ubre ubom stan ubom da pro kajabing hanrei kata kajing kucing mud kajing upat ban pelajing mud ha kata kasap ka ba ublay ula aya kata kajing yala kai kriken ula pelajing mud yala kajong ka ban pen ulong kata kasap ka ba ublay ula aya utrestom mai labas ngi ukudi mutriang ba wala umdai upreu banang bastan rei un pelajing mud pada kaneka kam ka ba ublay ula ai kerpang u kasap kata kajing yala kai kriket ban lembak kaneka jing pelajing mud jing kajing trestom kajing ula long uta ubreu uba paunam haka percaya wala umdai ubreu banang bastan uba pro kajaping haka jing lai school te paralong kini kidai kita ki sanyut kita ki riu krau jong kane kepertai ki bala kelalong ki riu krau wat lakim dai kita ki banang ki bastat ki ba la pelaban penlej pendap ki jing pulih ki jong ki rei kini kidai kita ki riu krau ki ba gila pat ban pai khamat ba paralong kane kapor dan pernah jongi ki ba kumbang ala ong mene na kalian ka jong ngaru ngala pep school no sitengpor kanong pat yathu akan ka video na ga daw let's say ki video ki banwan na kapor pat nang saya yathu ya phina ka daw ngapan pep school no sitengpor pat ngala pon sibon teliki kam ki bangala persyang ha kajing im kajong na do banga la don la kajong kajing kasem na do bangala la persyang ki ya ki babon teliki kam ban thau la ban thaulat kanang bangan la ban im kajing im junga nama trang hi kajing im junga wala sangai sitengpor na kajing pulih kajong wala ngam yo kata kalat bangan pulih sakijing pulih ki bakham sajrong henrei ngadon kata kajing trang kajing imba nganlong ubreu bajom kajing im te paralok hado menta pat ngan ong yat phi ba nampat long ubreu bajom kadang don sibon teli kijing duna kijing bakala kadang don sibon kita kijing yale kijing yakun kadang don kata kalanti ke ban gini yakun ya kata kijing ke bangi wana kijing im kijing ban na kermen ba nang bakane ke video ke makini ke bapak ke video lada don apanya fi paralok ba don kum kata kijing kijing tunjuk ke badan kata kijing sio kata kijing si anyan ban kijing si akren banyak ke malang kesalang namar ba pim don kijing nang jisak ba yang kijing siapa po haba pilih sono sono ndebat ngawai hanrai don kata kijing kucing mud halaka sem halaka kijing im pen ida kakam basisin kasni pin salong kinong job te paralok akan kapor na ai mesin ya pi wai good jingmut
bahagis nem ki banwan hadin sis nem hadin ars nem hadin lais nem hadin saus nem hadin sans nem ni sai kenduk biang pat ya phi wei ki bapak ya ke video ki ba yo mesem long ba ke video kum kata ki nong job halaki jong ki sap ki ba ulai ula aya phi dita da video sembiang aga wei pat ka video kublai sibun kublai si hajar no